Yero itu try, kembali. Yang mau beli yang buat komentar ya kaba, saya simpan yang one haki yang kisah biro fee lumayan ka online service. Ini yang buat komentar yang dapat jingsneng kaba crowd beli. But ini orang sedang mengajar security ini yang buat komentar, ya kaba mengajar polisi yang kita tinggal jauh beli. But ini orang kita mengajar security ini haki jing dua. Dengan yang orang polisi nak kita problem kalau nong kaba lain, kerjaan kaba income baar. Balai pat kemasal, kenting kibawang kami. Kukun buat kalian yaki anjuma, anda kata download jome, token sumari ke hukum joma. Nabaya ke jingsneng kisni bat kisnam, ke jiem bat ke jingsok Pynhunlang Marweiñ. Buat ai bat ke jingsneng, bat ke jingsisha kin ino yami, tu te yaki rendang jome, tu tho yaki mau kerja kata download jome. Kunta mention jika jingsneng bah bat ke jingsneng pang bah akamar ublay bat akamar kipil tinggal bat kena bagi lam kijing dua. Thabah pain mana akamar jono ni bor ni ayo ya kaba sesimpan ni akan one agak ni bor kunta ya kaba ni akan shakti yang mungkin try bat jing kisan bejoni agak ni bor kunta try ni ayo ya jika aku bejoni ni try nak kaba cuma bagi ublay. Namun tadi ki hab ke pada pintu ayah kaba sesimpan jo ya kaba shakti yang mungkin try lembagi jing kisan bejoni ya ibu pintu ayah ya kaba melonggar ikan ka wir poro shine pada investor pemerintah ya kaba yo ya kaba shakli ban money ban crowd ya kaba yo dap sang lagi so kaba crowd me able but try wa pain mana kama jumi ka por ni I think pengatang investment poro sini agi jalan mensium ko jumi kan try shama po ka dono jumi ya try so si shama me ya lama me try ya ra ai bor ka ban longi khon ha ibadet ki ba 8 minute ka dollar min iya ya kaba le ka man jumi min iya ka ban kuliah ka ting ka jumi in iaki try ban duai but try long kat ke gym ke gym lembaga kental nasa bawa ke duai ai buat ke bang ke gym ke job ke gym ke tenso mai man ke gym long kat ke try ke gym shakli gym lalu ke gym duai lembaga kum juga tin ke gym ke bang ya snow ke por ko ta to ya lam do sim ko gym shin ni da ai tin da pengetang na ke jalan sim ko gym tin jisu na premi duai amen te ke por ko ta ko ya beret inga man ya wailang man ni ke joy keras ke por ko ta ke man ya lam supaya pulang pada niwalan dengan mereka pulang berjumpa. I'm laying them down.
kon tangi yo ban chas kon ay tin yo roble nai pastor kon dengan yo yo ban ka ko ifi ha ka baning kong nga ai ngu yu blay ba ayolat sa sisin pat ban kren hapedeng jo pi ki hap ki barit ha ka ni ga step so aban pai na ga tin ga jo blay tong in duai try ba in ya ai ngu ya me ni ga step kar khu ya ga tin ga jo me ki ba sngap ba ni we pi baro ha ka teng jisu amen ha ka ni ga step ka subject ka bangan kren hapedeng jo pi ga long na ga kitab ka jong ki jong proverb kalong baar pulai ka dekot ka bespo kitin gi baong kumni wat pen kriya yaw mauput ubarim but what let sha ka lengkha jong ki kun sweat kani ka benta ha kani ka step nga don ban ong ki don lightly ki benta wat pen kriya yaw mauput ubarim habai ueu tau mauput ubarim day ka kitin sneng I Mei I Pa ka kita proverb nang baar pulai hi de khot ka baar pu ar ka ong tu sngap ya ki ya lau pa ubala pen khaya me wat nyu beng ya la ka kemi bat ka haba ka la temen ka kani ka de ka tin ka jong blai ka benta ka baar ka tin blai pilaban sem na ke kitab sam ka sispa khat khandai ka khot ka bespa san ka tin jong me ka long ka syara ki jat jonga bat ka jingsai ha ka lenti jonga kata ka de ni kum ki khun ki bala so thu yo blai ki ba e you try ki ba long si sha ki khun ki ba kongo ki ba bat ki ta ki maunung rim bagi pa jongi ki alam ha ka ne ka lenti ni ron kamban bat scam kum mangala ong menne sakmat ka benta ka ba a habai lada pilap pipen kriano ya umaput kalong kumba pilap lendet ya ka jinghikai ki kemi ki pa pimla ban pendep hok ki kata na kata kata wa kwa ban ong pi kum ki khon ki bala sneu tho ki bala madu jisu ki bala yo jinghikai ni don kamban sneu tho bangi dei ban pendep hok ha la ka jong ka jingim ka jongi ban le ya ka e ka bai mei pa hi kai pelong ya lade ka nuksai ki we ko ki haba it ha ka ni ka step nga ko ya very pi ki hab khna baro ki badon ki yo sngow bat ki ba sngap bat ki ba pet lang ba ka ne ka jing pen i ha ka ni ka por tongin pelong ya lade ka nuksa ka babha ya ki we ka ba pi pin alada pipen pengerian no yang mauput lani kabamut ba pialam ya kiwe sha kalen ti kabamdai kiwe ki parakhna ki pet nuksai pi lani ki paramarjan marpa kum ta teter dei har kan step ma ong pi ba phim dei ban pengeria mauput ba I Mei I kai I Pa I kai pi ni dei ban long ka nuksa ba ha ni lam ya ki ha kata kalen ti ka ba dei kat kum ka mon ka ju sisa nga ong ipi tongin le ya ka badai hok ka benta ka balai wat le sha ka leng kha ki we kai ka ta ka leng kha jong ki we ka bomut ka jingsneng ka jing krau ka jong I Mei ngi kendat ngi li sim pen ban ni ka jing ai jing mut ju ki we ka ta ka bong babun ba na pedeng jong ngi hebret ngi ju le kum ta ngim ju sngap ji kai Mei Pa kai ba ai jing mut ki we ki ju pet soy ni sim ka bas niu ngi kentai ka ba ba om dei ban le ju bor tongin kan ma bangin bat ngin bo khop yu nu mau put ubai mei bas neng ki kentu ngi ki ba hikai ngi ha ki por baro kum ki khon ki bala snow tho ki ba e ju try ni ran gaman snow tho bangin bat ya ka e ka ba I Mei Pa hikai ka bumut ki bu yang to mau nung rim bangin nung pen kerja lanu ladang ngi la snow tho nginom la ban pen kerja e kata haringin bat scam ngin pen scam kum ki khon ki jo blai kata ka we ka ba ar ka banda ka balai pat ka lenti baki kemi gi pagi kai kum ki khon ki jo blai song nung rim ha ka jing im ka jongi le ya ka no ka banta ka ba ki breu ki we ki ni I ba pipi long ubala champang
dan sebon ki khynnah kumbalong nuwe khynnah bangan se thu khynnah pia kan ka pot kanuksa bangan sapen kono ngani thu yo we khynnah uba khynnah tip sengi uba bat ya kan nongrim mai kai mei pa pat neu ya kan udon ka keme ka ko bam la ya chu ka shong hai wheelchair hai tai wheelchair but man ka sengi neu khynnah ulai tip lej ban lej bu ya ka keme mi na yem khre phong uniform nang tau sa lej bu ya ka keme ha ka jaka ka baju ri ki nong pang iki real to men te ha bau la le unta ka slem nem ka por slem ni school ha unda poi ha school sa sho o babu ha tau teacher anola sa sho ni ki la sa pan pediang ki gum ne ban sho u te u la pensa om bali meslem jobab kumnu ro henry ususha be an kasngi uneu khynnah ulej bo ya kata ka keme uhapen nyat di wheelchair hadu bana poi hang ta hajaka sumari jaka Songleader temen te anda habalo poi ulau habalej bo no wan be poi sa school wan kasngi ka jas ka jaka ju uneu nong hikai ulalngo balai ules one slam kumne hakawai ka step uneu sa kai ka bala jiap tip kat bau nang nya sekir balai sa school uyo yo nu khynnah bau khnya di wheelchair ba shong te kame ulo yo ya kata ka jingja ulo wan sa school da ba so si balai ngam dak wat balai ngam dak kali cimut ban wat ka dau bu nu khynnah uslam ya buli yo kala don ka jing pangu di u bu nu khynnah ubat yo mau nungrim ubat kala ai ka jing hikai kame ke pa ka ba penlong hang ne ngakwa ban ong ni pi ka da ko long ba uniu khynnah ulong ba tips ni ba ko mu ba ulong si sha ge ka ku the coalition won pasai di kai ko pi on ai hen da step ko ba ta ben ki hap ba re ni blum yo ban ko ni pi la ba ka yeng asem ba pi ken ko por ta ko por ben ni ka pi yo ban peluai ma ye ke ji ke ni tu ni yo la na ke ji duai pa ni ba peluai sem ke ji try ko bhain ma ka ma jong ni ka por ya ai mo ke try ni ka ji shakri ni step ko ta ni pun pa ka ji song ka ba crowd ji ka ku ka jo ka ni try ke ni ka ji shakri ka ni ka ba long ka ji ka ku ka ba crowd na ka ban ta jo ka ji wi la mi hap ke ba rin try ko bhain ma ka ma jong ni ai por ka try ka ba ni yo ban sa skor ki tin da jo me in la ba ni le ke try ke bar ka wi yo ban sa skor ni try ni long le tin da jo me ba ni em ko ka ji ni try ka ba jo ko na ba rin try ko bhain ma ka ma jong ni ka por ni ai tu ku jo ni try ka ta ba sa ke jela musim ko ji ba ai ba wan ka ga che ju Swiss ka ji ba ta be pa be kun be sim ko abin la ko bring ba ron ka ba ni da ma kya bare ba ro ko ba shakri ba mani ko nan bro ni ga tenga jo mi na do ta shi ko ji ni wai amen